Kajing ngetuk kana sepang uwe usipai ubakwa ban penlong sipai ya kikun jong o. Don uwe ubri ubade usipai langrut. Une usipai ukerteng urobat. Urobat ude ubla donlok. Kalok jong urobat kedang armet. Urobat bet kalok kidang songkai habarenda. Urobat ula ong ya kalok jong u. Ba enda ngila yok kun dengin pak long sipai larade ka Kynthei ne usen rang. Urobat udang ya kran mat kalok jong u sepang ki kam ying kam sem. Henry ha kata kapor. La phone major saheb i urobat. Major saheb ula ong kumne. Robat pihab banwan no sa jaka Trei namar la klumar sene sa khab bordar. Urobat ula ong. Dorsar ngan sawan no la Simon step. Urobat ula lum ki janki ne ban leit no sa jaka Trei hakasingi kababot. Enda ka bleng kala syai. Urobat ula kre ula krum yilade. Kalok jong u kadang pentek syai urobat. Ka kemi badu kupa jong urobat kila kilang dang step ban api urobat damar umut leit duty no. Ka kemi badu kupa jong urobat kila temen kim la syu ban leit Trei leit kta. Urobat ula mi na ying ban leit no sa jaka Trei. Kalok jong urobat ka apet sa yu ulok jong ka hadu baka kali kanda leit no. Urobat marsen poi hajaka Trei jong u. Ula bo ye kitiar kita jong u si jaka namar umlap syu ban lum ban lang namar ula hap ban leit up duty no kerki sa bordar. Kajing ka jia ha bordar kala jur bha ki sipai kala syaksiat bun ngut don ki bala mensau bat don ru ki bala yap. Urobat ru ula syaksiat bat ula yap. Kalok jong urobat kam yo jeng tip ai. Kat ba kalok jong urobat kadang sar pelau. Ha kata kapor ki kali sipai sau ne santeli ki wan hiying jongka. Kalok jong urobat kala lingo bat kala ong hamen siem. Balai baki kali sipai ki wan hiying jongi. Henry markum tahi la saya ka senduk ka bajrong bat latap taka lama ri India. Kalok jong urobat kala leit pej wood. Major saheb ula ong. Sorry, ngi klem la ban plat im yu urobat. Major saheb ula ong ya kalok jong urobat. Ngin pendep shua mangi bangin lek dan buram khadu yu urobat berngin sa IT no ya pi ba pinyo le nyam. Kalok jong urobat wat la ka sngusi namar bakala du yu ulok jong ka. Henry ka klem jau umat tang kendiat ru namar ka ken ba ulok jong ka uyap na ka benta jong kari. Endala de bantep yu urobat. Hadin shibanai kalok jong urobat kalakha de ikun Kynthei. Kalok jong urobat na du ba dan syu ulok jong ka kalahap ban leit Trei hino knang makan yok pa skul ya ka kun jong ka. Knang makan yok penlong sipai kumba ukpa utrang ka kun jong u ban long sipai. Kalok jong urobat ka Trei kum ka housekeeper ha ka we ka hospital. Kalok jong urobat lada ka leit pen khu ya ka hospital kaya lamlang ka kun man la ka singi ha jaka bala. Namar omdan bapet ka kun namar ka kiau baduk tauru kila teman. Enda ka kun jo urobat ka dap si postnam. Ka kun jo urobat ka Leit Skul. Mar ka kun jo urobat ka kertang ka Eni. Ka Eni ka da Leit Skul ka syat leit lang bat ki kena senrang. Ka kemi baduk pa jo urobat kim sngu tenat bakan leit lang bat ki kena senrang. Ki briu jong ka senong ru ki grandpa bat ki ong. Ani ka kun jong urobat te ngimtip kan long ayu haba ka leit lang kumne bat ki kena senrang. Hadin kat san snam AA ka Eni kala kam samla kendiat ka kemi kala Christian school hadu ba ka Eni kanda poi kelas 10. Ka Eni ka de ka kena ka ba minot pa kam ju penle no watang kendiat ya kapor. Lada ka latpor ka ya rap kam ya ka kemi haying. Ka kemi badu kupa jong urobat ki ju ong ya kalok jong urobat bawat ju pak skul syu ya ke Eni namar labiang bakala pas kelas 10. Henry kalok jong urobat kala ong bangan Trei sitom na kabanta jong ka Eni kenang bangan nyok penlong sipaya ka namar ukparu ukwa baka kun jong u kan long kum ka sipai kan nong yada ya lakari. Enda ka Eni kala pas kelas 12 ka Eni kala leit pule sabar jong ka sinong. Ka kemi badu kupa jong urobat kila tnum ya ka persa kurim jongki namar bakala palit pule ya ka Eni sabar. Ka kemi badu kupa jong urobat kim sya baka Eni kan leit kam sipai namar baka de ka Kynthei.
Henry ka kemi jong ka eni ka laong baka day ban leit namar ba urobat ula dep ong lupaya ka ba un penlong sipaya ka kun jong u. Ka eni kala persang ban leit tep kam sipai bat kala syak selek ban long kum ka sipai Kynthei. Ka eni marsun yok kam kala phone ka kemila jong bat kala yatu. May ngala yok kam sipai kumba ipa itrang ban long sipai nga bat day ka jing tre sitom jong pi may ngala la ban yok long sipai. Ka kemi kala sengu kemen sibo namar ka eni kala yok kam sipai. Ka eni kala ong ni ka kemi. Endang ladap training damai ngan sawan sesnong. Endal dap sisnem ka eni keladap training bat kalawan sesnong. Ki briu jong kesnong kila kendit berkila ong. Ani ka kun jong urobat kala yok kam sipai. Kumno ka yok kam sipai haba urobat ulayap. Ka eni kelayatu ki nebaro day ime ibat resitom man penang penstat nga sa yok long sipai. Ki briu jong kesnong kila saliut ya ka eni da ka jingkeman namar day ka eni ka bayok long sipai Kynthei ningkong nga po snong. Bat ki briu jong kesnong kila letbut ya ka eni hadu Îing. Ka kemi bat dukpa jong urobat kila panmap ya ka eni namar ki dangmut baka jing Leit Skul jong ka eni ka sulong kamkai namar baka day ka Kynthei. Henry kala yok ban kej usok bat tiang bat kala pendep ya ka jing trang ukpa bat ka kemi. Ka eni kam syak baka kemi jongka kan letre bela kala penda pen biang hi ya ka ying ka sem. Ka kemi bat ukpa jong urobat lembat ka kemi jongka eni kida kerku kerdok ya ka bat kida bu jing tuwa ya ka eni bakan lait na ka kti jong kinong sun bat na ki jing mansau. Ka eni ka syuan jengok ya ka kemi Îing tang sisi arsngi bat kala let pai biang sajaka tre jongka da ka jing kemen. Lada episode tenat, sengaw pa like, share, bat subscribe ke channel. Pi sengaw tenat kena kacing tuk kana sa komen.